kum ka jing island bat plilan ya ki pai ba nong rep ka them ribhoi ka office jong ka project director atma lan ka agricultural technology management agency na ribhoi district kala penlong ya ka mela nong rep ha ka balala ban sakhi bagi nong rep na keleng ki block jong ka ribhoi district kilawan ban yapoi hamadan NSCA mini stadium pahams im nongpo bat wanra de ya ki marrep jongki bat shushu kum ki jingai mansim ya ki nong rep la ai da ki khusnam ba pher se ki nong rep ki balawan bat wanra ya ki marrep ki babha bat ki ba itnan bat ru ki ba khamper namar la bu ru da ka jinge kop mano ba khamla ban trei bha bat la ban pen bha ya kar kom rep kini ki marrep ki kentup nadu ki balong ban bam kum ki jhur ki jhep ki so ki pai ki sing ki shenrai ki sensar lembat ki wei bat nagaliang jong tanat agriculture bat horticulture ru kalau wanra ya ki sembai marrep ba pher bat ban ai jing pencai se ki nong rep lada pendon kam da kur kom thung ru kom tep ka juk stan ka bamanta kan kham ai jing mentoi ye ki pai ba bat bakin la ban nang pen bha shushu ye ka kamai ka ji da ka pendon kam ya ka kom rep thamai ye kene ka lempung ye kendu jong ki nong rep hari boy kade ye ka balatip kum ka mela nong rep ha ka bahanin gasngi ka khat san terik uklal kot arjar ar penreu keladon ga jinge kop pen inam ye ki maram bat menta gasngi pat ka khanreu terik uklal kot arjar ar penreu la ai ye ki khusnam ha ka jiwan poi jong ki kenrem ki lendan
ngidon lala ki jong kisam haba piwan hang ni man takas ngi wadom shim ba pidei tang ki dong rep di pidei ban shim ba pidei ki kenrat hala ka jong ka kam pidon lala ka jong jing no senyang kini ki stol ba pher ki yang hang ni kadei ka jing no senyang ka jong pi ka jika khusnam ka ba phio hang ni kadei ka jing la ka jong pi ke department ka itu bat kalap bat ka syam mi ki sap ki jong pi ka badon ka bari api lai husnam ngala kali nei kong khan yong ba pi select pi jit kom noi gitu yong manin gidan ka competition ban page mano bara yu jhur bu imet bo bah bat kom ta ter ki yo ki prize kata ki jing la ka jong pi rengkat lembat ka jing hikai ka ba sarkar lengba ka agriculture ka horticulture bat ki agency ki ba pher ka bran ki ba ajing hikai pi na ka por sa ka por kani ka tanat ba iba sabong idon rumo da ban le ban research ban training ki kita ka ba kongsan adu kata ngim hagi juk jong ka jingkela ka kamrep ka jungi hagi por ki ba menswa kalong simple kalong sibet ka komrep ka jungi kejuk ke pemerintah ke don kam bangin rep da kejing start da kejing sempang pidon ka sap pidon ka mon jong kejing tristom pidon kam bantip setang ya ki but katu kat ni ki bana kalyang jong department ki hikai pina ka por sa ka por ijuyo ban ya kendu bat ka seng ki nong rep hagi platform ki ba pher kala bandai bat ka Hills Farmer Union kala bandai bat kiwi ki society ki self help group ki bejuan ban pensngau yang ki nong bi khmat ru naga por sakapor bakomno nangla banang kampen bah kanno katto kan ne tli ki mat ki bagi nong rep ki ju pensngau ki don ki officer ki ba i ki jongi hang ni ki ba penlut ya ka por ka jong ki ban perkhat ban yarap naga bantai jong pi ki officer ki badan borom ki badan kidon hasenda jong pi ban batai ban hikai ya pi katukan ni ngajuyo ban ye kendu kumong mane ya kini ki kenhun jong ginong rep ki baju pen sngau kala bande sapang kini ki indigenous seed kini ki sembai tenrai kumno ban penek pensa bandon ka seed bang ban kom ta ter kumju ru ha ka bede na ka banta ban kham penmi shibun lane ka maximum production ya ka organic manure ya ka vermicompost bat kiwi de ki kenja sebo ki banyarap susu kila pen snguru ha ka bedi komno ban penbiang ya ka mar bah bangi rep abangi thung gidon kam ya ka sngi bat kom ta ter kala amde na ka water resources department na lagi irrigation ka bangi jutip agi jite rengkat komno ki telung komno ki nala ban penbiang ya ka ki kanal bat kumjuru haga bede bat ki kinja go down lani ki processing unit ki bagi nong rep ki jupen sngau na ka por ki officer jongi ki ju take note ya kani na ka por ban persang ban wara ya ki jingdon kam haga dur jong ka policy ban ngamar chin banong bagi jing persang jong ki officer ki bagi ki jongi ban frame ya ki policy prepare ban yarab ya ka sarkar naga banta bagi jingerap kin poi syafi kita gi dikatu kan ni dengan officer gi bagi jong yang ni gi bagi nongrep gi jupan skau na kapor ye kiwi ku bagi kam ngila ban kliap henre ya kabep karyang ngatrai kedai kata kedur khmat ini kedai identity jong kuri boy district but kini ga jinge kendu lang ke jongi mentaka si lengba kini ka function hakaba MLA badon burom jongi ila plat bor khnang bang ngatip bah ba iru idon kejing kejing sotenan bat kejing kwa ban idon lang bat pi kunki para nongrat kejangi larangi pulih tang dok kelas 5 kelas 6 ru ngatrai ni kenma ya ketua ka kentien ke bagi ong food gatherer hak bading kong ubri hi dan kiwi pat ki kam ri suat jingbang hadian kata hadian ulah sungthu ulala ban lap ika agriculture kejingem jungu galong bani haju dan kam syu baniat ne kawi kerjaka ulan ne haju lala banong chinong long thau ban settle
But ke evolution lene ke jingyat lenti jong kerap karyang hado kini isnam kelalong ke babur. But ni sungul tu ba hakarap karyang. Kedan ketenrai bawa haka identity ke jongi kum ke state kum ke district Kamtam. Kebuang pareng mo farmer lene farming. Kedai ke repository of knowledge, culture, tradition. But haki por bementai ing kamlap root for health. Ke jing ke tenra jong ke babatam jong ke jong imhi ke deka rap karyang nga trai baro ke beri belanang lak start ro ibanta ki phai biang she ke bai ki jing hun ke rap karyang bat ngim la klem da pertoru ya ke grup ke belarwai ni ke jing rawai badan jingmun nga kwa ban penkin mau biang ini babaro ki khanatang ki jongi ki history ki jongi ke identity ki jongi ke sedang na rap karyang Bat kata ke penlong ini bangin phai yang sisisin ya kini jingdon kam jong kini ketena jong agriculture jong kinongrap kinongrang ke jongi bat kumba kini ke team ke bamanta ke sini jong ke kisan ke ong ba ke strengthening farmers and enriching the fields te kumong ong ke jingyat lenti jong ke jingrap jingriang kalayan bat im hakapor ke ba ke teknologi ke yat stand Bat ka sorkar ke jongi ke bayo ke jingdon kam jong ke jingpen keladur ke jingpen klein bat ke jingpen ringspa ya ki nongrap ke jongi ke donru ke ni ke atma hakba ki beri ke jongi kila ban ya ke kapor ni gimla ban sa haju pi don ke jingtip ke jong pi ki balawan pi pilalum nadu ki por ki berim baja Kidan hang ni ki officers na department ki bade ki expert ki bala wat jingtip ki bala research but kini ke kisan bela ke badan mentaka ski ke ailat yangi face to face le paramar way bani tundu bani kren bani merging mut ban kampen bahai ke rap karyang gejongi nga thalai ki officers na po agriculture po Riboy district man kasi nga try gidan siya feel ki persyang ban pen bha ban ai ki jingtet ke jongki ban pen shilo ki nongrap ke jongi te nga tharai ku mengyang hang ni nga tharai ba naki scheme baro ki ba ka central government ke peni na ka state government kawan lingba ki officers ke jongi nemta ki langba ki officers jong agriculture horticulture ba man la ka por ban ngait ba kata ke jingwan ra ki scheme ke pen mento yangi way but klem da ban biang sisien nga penkin mau bengi pi ba ngi don kam baniat bat kapor ke jing don kam ke jongi haki nga try baro nangi song thu ke jing kurdu jing ginong rap ke jing kurdu jing ginong yarap ginong belas ni but shibon ki ba ka government ling ba ki atma ling ba ki department try shitam banwan ra ya ka level of mechanization ke bala ban kentiu ke yo ka kot ke jongi kebala ban ai kata market linkage ni kayo kahat bala ban pen bha ban pen bon ban pen roy ya ke jing rap ke jing riang gejongi ti kani ka kisan mela nga tharangi barang ite beling wan hang ni IP ya kata ka platform ya kata ka stage ka ba ni dan kata ka jingi kundu lang bat kini experts ke jongi man ta kasni ban ya merging mod ban ya small thu Bat ban jam syakmat kumno ban penbahapat ya karyang gejongi kumbanga ong kamdan ka identity gejongi bakam klain ban gejongi identity juga kuminong rap ni barak kubiki kamon ong pingi la ban kliap ndai karap karyang ya kejingdon kam gejongka ni hab ban suthu bat ni suthu biang ya kata amal kata ka government gejongi ro ka ashbun ya kini ka opportunity le kalat epi banwan ra ya kijing tip prepare lingba ki experts ki officer ki jongi bat kunjur ka zat ki nongrat ki jongi bandan ka platform ki ban express ban batai ya ki begidan kam nagaliang ki jongki their hard work and also a celebration of the resilient spirit of the farmers and the farming community. Our directorate and our field functionaries are here to help you, to handhold you, to work together with you, to guide you, to mentor you, and also to lead you so that you can improve your livelihood, you can stand on your feet, and you can be a pride of your community and the state. So today I congratulate all my field officers
who have played a stellar role in organizing farmers, motivating farmers, helping farmers, advising farmers, and also leading them. Along the way, as they progressed in their agriculture development. So I once again congratulate all the prize-winning farmers, all the participating farmers who are gathered here, and I congratulate my colleagues who have organized this event. Kita ki demonstration program, ki farm school, ki farmers friends, ki self group bagi capacity building berkumpulan ter ki program ke ba dan apa juga skim atma. Te kani ka de ki ong ru taka ka atma skim ke ba ni yarap ru ya ka department of agriculture ki skim beper. Ka atma ru kade kawai ka office mak la agency ko bang bangi trailang bat bon ki department kamdai kong bangi sya tray shimet ma long tray marway hendai ngi tray bat bon ki department hak ni sedam beladam te beter ban ngi collaborate bangi ban ya tray lang ki program beper kum bang la pentip pi menne te ko bakong san ai kade ko wei kom ka jing thmu jong ka sarkar penja ko long ba ngi ban ya tray ban ya jan ba bat ki research office kam tam ya kum ki ICR kum juru ki vk ko ba man ko ngi la idon bentabe ngi jule kum ki program ki farmer scientist interaction bat ki ngi jule ki joint visit program bat ki scientist apa ki fikir kacing temu kolong kacing kuah ai ka sarkar kolong ba ki teknologi ke berpenmi nak ki research station ni kum ki atma ki batrai spo bat pi ki nongrap ni sim ki teknologi bat ni pen sepriang ni rai ki teknologi beper chapi khanang ba long pi kum ki nongrap pin yo ini ki rukom rap ki batmai beper khanang mat pin yo sho ban pen ki sho ma ka yo ka kon kajing tmur ko wei kolong nangi atmaru ni pen slur bi pi ki nongrap ba pin laj bai kum ki organic farming kamtam manta ya government of India ka kwa hiban pen slur pi kum ki natural farming bahkan sadan sibet ko wei ka interaction program habangila karpat na ka office jong ka MSRLS banyadan bat ki expert na gitu ki dan south nang po bahrembong machin dan ki interaction holar to kat kum kajing kwa jong i sir deputy commissioner jong i ba mla bandan rekan mentah ting squad tip hero ha snam arjar pulai kolong ba sukumen ba ka office jong ka Atma River district layo ka kusnam best performing district benengkong do ni layo um ta district mon suang no ka batrai ba na boro ki district Harwitri district ni layo ini kusnam ha ka arja pulai bat kanir kala ai men sim sibun yang kinong trai ban trai stom susu nam ta pi nong rap bang tip ba we ka rap karyang ka gawe ka kam ka badang kam ba dam don pi nong rap ka ma ka jing im sing yimla ban im